ngalam jong KSU, FKGGP, HNOAF, bat kiwi kiseng kiwi don kat hakanaga, no pais ni minta. I would like to thank the NISO for being with us here, and at the same time the organization of different part of our Northeast. Thank you for your presence here today, so that we can express our feeling here. I will continue my speech with my mother tongue language. I hope you don't mind. Nakaliang jong ka RBUF mas niyo jiktip hak sautari ba kadon ke jingja kapasusi hanagalan ke jing siap jong ki lokal hakatika jaka ngidap da ke jing lengok kapakraw ngidap da ke jing lengok kapakraw boleh ngilengok kalong ba ke jing siap bagi siap how lekno bagi siap haki gangstar bagi siap how usipai jongkari lejok kabal sulungok sikade bat kabonjus jahan hangno kamtam haplain area kamju kamja henry balai ke jahan NorthEast kene ke jingja balai ke jahan NorthEast nisyo lengok ba ki longswa ki jungi ki ai ya ki jaka ki ai ki puta ki ai ya la ka jongko bha ya ki army bakin yo banri ya la ka khli ke jongki kiyo ban im masalang nabar bagi longswa ki perkhat baga jinggon jongki army kapensingan ya ki nongsong snong hi borok kowe hanrei pose ke ege bejah ka sautari ngiyoi syai kedal baka jinggon jongkine pleng kamde banyada yala ujong pailang hanrei kede penban ka jing pensaja pat ka jing peniap im pek ka jing peniap kumi kimra klemda gensu ya kamen simbrio ngagit barbaro omtang ka RBF hanrei nabaro ki Sengbhalang ki badon ka brinyo trap kidonia kata ka jing siulungo balai bakaja kumne balai bakalong kumne kane ka jingle jong kini ki sipai di Assam Rifle kapan iya ka jinglong tingek ka jongki kapan iya ka jinglong bomler ka jongki hagata ka pus ka pikiban ka jinglong tingek ka jongki kalong ba marsenyo ya ka jiktip ba suba ba gidide kita ki leno kram da wat jingtip kram da wat ya ka jingsisya kisiak pathar ya kinong belag babri kibawan bela nala ka jong babri besar kalong ke ka bas ngolongo na kaliang jong ka RBF nipa ya ukruo jong ka jingsolem namata kaying kasem jong kini kiba ngat ya kene ka apot bata ka juga por i kondemru ya ka AFSPA bali ya kene ka an lapen mang tang namata NorthEast bali NorthEast boro ngidei mo tagile no bali ngidei gile no bahabu ya katakaan bali kimbu sapok plain area kaay gadaw nakataka daw nakaliang juga RBF ni penrem ya ni kondem ni ka AFSPA ba kani kaan nakaliang kajungi imat nginhap badilong teli telon
ban weng sundan ya kani ka ai lengba I jingkas no kilang ke jongi iwe piwe umno bangin ye teli kalong ba ngin aya ketika mon ngin aya ketika diang ya kan neso bahkan wanra ya ka jingsan hapo ka dong NorthEast ke jongi tetang ini kitin ba kindian na ai